Hakani ka por nga aingo yu blay sa sisien yi ka bahula pli kini ka lat ya ka bangan yo ban kren shupi nakakien ka jong blay but aku be it baro ka teng ka jong Jesus Christ kini ka benta ka bangan kren shupi lang ba kani ka recording ka long ka badang kamado kata kamde namar ba nga isi yo no brio na ka no ka jing shukri kini ka dong ka jing day hapreng ubangek bagaktiin ka jong oblay but ini do video an kan happy ka badai but ki jing shukri ki ba shong pher ki practice ki ba shong pher hagaba ki jah ki balang ha kini kisni but ki bri ki ong kani kadai ka jing tre jong men sim bako jong oblay le ka bor men sim bako jong oblay bara bang apet ikini ki video apet ikini ki practices ki ba khla kini kisni nanu jor ikini ka king ka jong oblay ngi kam don ga jing de baga bakam song si umdai ta bagam don jing de henry ki attributes nani ki ong bakata ka baja ka jing shakri ka jong ki ong badai umen sim bako jong blai par bang apet ka jing tre jong men sim bako jong ka bible kam long ka badai ba bon sina bang address kini ki mat bon kini ki jing shakri ki jo ong ju bisa ngasa keren ka video ka badai ba ka jing panang kam bakla ya ka gospel Matthias long banyo tama ko ban ong ifi ka jing bishar hangi kam day bang isi yun no brio kajing bishar kajing shisha biblically ka discernment kiliban kan mau discernment kajing la ban pinya pher ka badai ba ka bamdai ba ka ba ka ken ni kata ban pinya pher ya ki judgment si am judging shukri daga bay no jor na ka tin ka jong blay but kai ka bangan ngan pani shifi ni ka tin ka jong blay kani ka jing bishar ba kani ka biblical discernment ban pinya pher bang ano ka jingkerman balang baga di video kan non ka jingker khu ya nori ya no kan pelat ya nori ya no na kini jing shukri namar bau try ula pelat ya nga ngalasa khu magabukum kini jing shukri kembalai post nam tam ai ba ngalai us nam arja ka kendai ba ngakwa ba nyarap lem ni kiwe kiba try na is na ka benta jong ki bat ba ya kata ha kini ko po shua ba fin ngap iya kan ka jingkran ka jonga ngansa peni yagi videos hakani ka jingkran ka jonga but ngansa kren rengkat bagi ni video khnang ba fila ban ngau thu kumno ka ting ka jonga ka kren hagi bedai bagi ni ki benta but kumno nginyo jing shai na ka tin ka jonga blay ba karmenjor oblay onya rablem na ka benta jongi sayisian nga ko bai fi barok ki parlok ki perjor ki para banget ki ba iet ka jing jisha ki ba yang na ka jing jisha ha ka kerteng ka jong Jesus Christ long tribe nong padim o jong aba jong fi o Jesus Christ but la da fi yang na ka jing jisha la fi yang maroi ba juting ba ngala su thu lupa ha bang comment si ka truth ngala expect lupa ki hate speech ki message si comments ki ba teng su thai ban puliro namar ba kamdan ka jing de ba ka bible kretang kata ka jing kwa ban shu comments namar ba ka kren persya ka jing shakri jong ki ya ka jing shakri ka jong ki kata ka biblical judgment discernment ni ka jing shakri ka jong ki ka tin ka jong play ni ka ban ong ni fi ni ka por personal rem ni ka ban kren shu fi ni ka tin ka jong play but sa ong ka fi ong sa kren ka fi kren kata ka shong ha kren jong pi ba play but an kren ni kata ha ka jamit ka ba ti bania ka bible ka ba ka jing shakri but nangai ka long ka jingker khu na ka ba jong ki ba kamra ka borom yo Chris ba kanya lam ni ko bon sha u Jesus Christ so bangan sedang ini ke jan mi agak ka po ka ban ong ba kani ka jing kren jong ka jing iet na mar ba iet di kwa ban kren ya ka jing shisha ban yo don mano ki ban lai na kini ka jing shukri na chupet instang no mentang nang chupet ikato ka ni video ka ni sngi na do ki bible ngapet di bible gi bajani ki sngi ba ngapet na ka ikakti nga jong blay ba ka jidai jong mesem ki pher bak la ba ki ong ka bor men sim ba ko jong blay ka jingling nyar ka jingling pat ka jing ki wen kam dan ka jing rinti kam dan ka ba
itanan hagata ka jing shikri but oras ka tang masus ngap bet hendrai ngi bakal de ke por abangin kren ni gini dibentawa ka jela ka jengiro hagi jela hagi we pikiri ri Amerika pikiri kita gibri kiba dress kini ki issue ne ka jela ka jengi ka jela kadang long ka jela hagaba kibri kadang septing ban kren let's say kimi shakmat let's say gilera le ngap let's say bon gida ne ka de ke por ya ka bangin kren ban kren ban pet ya gini ki ibarat ne ka tin ka jong play de kumta ini pe kamat ka beningkong namar bang i ni ka video kabangan sub share hakanika kejingkren ka jonga baki kadang ka jing kelumar ka jing kiwin kamdang ka jing rinti baki ong hakata ka video the power of the Holy Spirit ka bor jo men simba ko jong play ki Bible ki ong kani ka jing try jo men simba ko jong play kumni ka Bible ka ong ya ka jing try jo men simba ko jong play ngap hai ka ni video sa Pedro ya kabangan sa penyak rengkat-rengkat bagi di kejingkren ka jonga ka beningkong nako banong yifi man ba uminsim jong ublay utrey man ba uminsim jong ublay empower ade utrey hagaktin ka jong ublay ka Bible ka banjor ba ya gani hapo juga ni kamat ka beningkong man ba uminsim jong ublay empower ka Bible ka banjor ba hage bede bad kejing pen kendo ya kipo kata ka kejing banjor ka keting ka jong play man ba uminsim ba ko ublay pray kadang ka conviction ya kipo kadang ka jing pen kendo ya kipo ya alas kan real kadang ka bapra ka Bible ka kren iya kata ka baan man ba uminsim ba ko jong ublay u empower mo ani udon ka Bible ka banjur ka bedai bat kata ka jing tikna ka jongi balating khon yangi lating khon yangi sa ka hima ka jong blay daw Jesus Christ bo men sim ko jong blay pen scam ya kata namar bangiyo diang yung men sim ko jong blay ka por bangiyo ka jing pen em bo ni men sim ko jong blay upin tikna wa ay kata ka assurance sa ka bedai ka jing ting khon ka jongi sa ka hima ka jong blay daw Jesus Christ ngan pilih ke room pra ke dekho ka bakat san hado dekho ka bakat riu ka ong kum ne nama phim sim la priang ye ka min sim ke jinglong mrao singap bahaya nga pat ya ka ban shekin hendai pila piang yu min sim ke jing ting khon da ka ba ye yam kerpa aba ko pa kan riu utau men sim hi kenyu ye prasha ringkat baka men sim jungi bang ilong ge ki khun ki jong oblay kata ka assurance bang ilong ki khun ke jong oblay latin khon ngi siki ma ka jong le dau Jesus Christ bo men sim jong oblay u ai ka assurance ke bedai bat ka jing ting khon lani ka adoptions but ka balai habo men sim jong oblay u empower alu don hagi bangai gagal dia akan mengebesan kedekok ke baar fulai kapani ingi upol pani yaki so jong mensim ngan sekren ni ko benta dengan cupuli gini nagalai dia akan mengebesan kedekok ke baar hado kedekok ke baar fulai uso jong mensim tong ini puli yau ni uso jong mensim nong besan kedekok ke baar hado kedekok ke baar fulai wong kum ni hende uso jong mensim ulong ka jing it ka jing kemen ka jing suk ka jing syaslam ka jing lesbon ka jing ba ka jing yaine ka jing jam nuot ba ka ni ka benta ka bacadin ka bor halor ladi self control banyele persya ay ka bakum kita omdan ka hukum ong kaktien ka jong uplay self control abo men sim boleh try udan hagi bangai try plan jing ki bangai hapo jing ki bangai ka jing skri plan jing ki bangai kalau ka jing pin kendo ki pop ka jangi pai ngi ship Jesus Christ nang ta ka pen scam ya ka jing ting khon ya ki bangai nang ta sayu so jo men sim ko jong blai way ni kita ki so long so banga pulih ni self control ball holiday baga besar man bau men sim ko jong blai open chat ball
nanu tray, udap, nanu don. Hapnya ke jing syagri jing banget. Ngapuli kan long besau, kada ka belai puai, jaga kam ki apostle, kada ka jing slur ban keren ya ka tin ka jong le, ban saki ya ka gospel jong Jesus Christ. Kam ki apostle sa kada ka belai puai. Pandai kila duwaiti lapin kinyu kada ka jaka, ha ka bag leseng, la pendap ya ki barok da minsi bakot ngak ba. Bat kila keren ya ka tin ublay da ka jing smo slur. Kam don ka jing kerthan. Kam don ka ta ka jing kung kibriw kiba dan gajing di kerni ha kabasniw kam dan gajing kiaya bleram tibriw kam dan gajing par kam dan gajing kran klumar kam dan gajing reki kren ya kaktiin ublay da gajing shilor nanta kabasan hakamat kabaningkong mat ke bae ngan puli ne ke baar Tesaloni kan long baar kedekot ke bakat lai Tesaloni kedekot ke bakat lai ngan puli na ke benta jong fi ke ni po pen sum tu man ba men sim ba khoi blai udap la de trei ha po jong gi banget ha ka jing syagri jong gi banget ha ka jing em jong u banget upol u irap ro yangi na ke baar Tesaloni kan long baar kedekot ke bakat lai ngan puli na ke benta jong fi ke Bible ka ong ni ngan puli Henry kadai yangi ban aingu ya ublay halakas ni nakabenta jong pi ko para banget bala i daw trai nama ba ublay ulajit ya pi nadu kabamin ningkong sa gajing panim ha gajing pun khoi umen sim bat gajing ya gajing shisha pidam tu sa gajing panim ha gajing pun khoi umen sim bat ka jinghet ha ka jing shisha sanctification and holiness apa mensim buku blai tray ha ka jingem jong banget we empower ke banget ni iru ya uso jong ka jing be ya ka jing khoi ka jing kentang ka jing em ka be dei bat ka mon ka jong blai Bo mesti mo ko blay song apa cik banget. Kapag mo kan saya habang langit ka gospel usong apa indwell apa jongi. Bo ni mesti mo dan apa jongi. Habau tre. Haga jingem jogi banget. Open kendo yangi. Wahai ka assurance ngi. Why boring bangin say gi so ga jongo. Ay ga slow ringi bangin saki ka gospel of Christ. But bro, un ay boring ibangin iem gajing iem kabakhoy kabakantang. Bangin ko ngu kenya kamon kajong. Omdan ka wayro kada khat Bible ka bahikay. Omdan ka wayro ka Bible ka bahikay hagaktin ka jong oblay. Badaw minsi mo ko oblay tre. Kandan kata kajing karhat. Kajing yo. Kajing lempat yela di. Kajing ki bamlong balong on control bare sadom saneng bala kalong kumta para bangen haba gamdana po kakting ka jong blay kajing tray jong mensim ko bagong kata kam day na kajing tray jong mensim ko jong rodong ba this is the power of the Holy Spirit. Bagani ka bor mensim ko jong oblay. Watch kaktin ka jong oblay tinju ya baro ka mensim. Pek na kaktin ka jong oblay hangmi ka nang juba para bangay la kata ka day ni em ka jing tray mensim ko jong. What attributes kulma? Yo ba ka day ka jing tray jing way pat ki mensim. Nama baga puli ka Bible haba tray ki way pat ki mensim. Ki bamday mensim ko jong oblay ki briki le kulma. Penjot ke lagi lempat Kinyo, kertan, parmanan kami beseng, reki. Ni kata apa? Haga jingai Hindu, Buddhism bagi jingai kelak, jangan ke berdaya. Hendai kami jingai juga babo. Umat sih baku ublay, umday tang kabo, uday ublay. Ublay bu om, bangam day ublay jangan confusion. Para bagi leki haga jing renti. Bagi sok jaman sim gede kum ni. Unom ya contradict. Ya ke bulat kho la kren ke tien ka chok
ta ka mat ka ba ka babi dan shibun ki example ka tin ga jong blai kabangan pani fi ki bring ba dap do min sim ba ko jong blai ka bening kong ka de ha ka kam ga apostle ka nong ga ba ha ba lawan ha bo min sim lawan hiar min sim ba ko jong blai ba ba untuk ong la pendap ye gini banget Hakasngi Pentecost hakabra ga bahaneng la pendap ye kido min sim ba ko jong blai adalah pendap ye kido min sim ba ko jong blai kila kren ki wei pat ki kentin kani ka bang kren mangakum ni hakikintin jang ka perthei ka baki beri pila ban senung thu pila ban puli kita nado ka khot basan terter nado ka khot ka basibau hadwei kini yang tu baki pat ba ki lingo ai kani ka kamba ka bakrau ka beja ka gesni kila witness da ka jing slur iya ka jing shisha kamdon kata ka uncontrollable shivering shaking kata ka jingkin yu bamla ban control bodily shaking kamdan ka bakom kata wa tapi puli ka ba nga challenge vi puli ka kam ka pong baat kat kani ka kam ka bakraw ka balong second the third na lord ka cross na lord ka creation kani ka third Kanong ifi ke miracle ke bakrau, boleh pindah ke keluarga jom. Kam done kata ke bodily shaking, uncontrollable, shivering, kertat linear, pak belang, pak berat, reki uncontrollably, marek sarum, marek saneng, kenti, kam done ke chaos, kat agak ni ke benta kam done ke chaos, kam done kata ka chaos. Bangan penibang ini video hagani ka hagajing trend. Pek mapi but you know jo. But ka ay baja kang ka pusong bar. Hato kadon ka jingide ben ang magadi ka bor man sip ko chung blay. Hine ka jing kuluma. Nyong ka revival. Hi gani ka revival gani. Hagi bagi beri kilo unconscious kami tadi kani kami dengan gendau. Haga Bible haba mungsi buku empower tray. Kilo conscious kami beri kitip beri biang-biang. Tang ban kata kabalang Presbyterian. Kli mustem nadukan ni kata yo beladan. Tadi ban unconscious dening kong kini. She's part of kat kajingwan jumin sim buku dia kebo kajung. Hakajing hiar Nikim long kumdan. Renti ki ibarok lekren ni ke jisha ki beri lingo ai kamba ka boble tre kani ka baja ka jala ka jingi ke jing kelon ki beri tip beriu ki om bakadi ka revival kren kelumar kamde ka kamba ki beri bagi kinong ka kani ka kamba ha baja kam ni ka baba ki beri ki oh this is truly miracle kertat kelumar par kung gibaseng rehe uncontrollably shaking uncontrollably kumno ngin omba kani ka cerita masih bako jumle ka kelumar ka distract ki brio now Chris masih bako ublay umle haga kam gi apostle talong ka banyaw ka dekat ka bas san pusang Stefan ude brio badap do masih bako jungublay uyo i ka buram ka jungublay ka bami nang ta ka degay kajing sok peace bagajing slur ngan puli gini Act 7 nyaw ka dakot ka basan fusan ka ong kom ni ngan puli Henry ulong ubala dap daw min sim bakhot habaw la kmit shan shabneng le i ka buram ublay badyaw jisu bayeng syakakti ka man ublay bolong akmi ngay i ka beneng balapli badyaw ko du briu ubadayeng syakakti ka man ublay Henry kale pertada ka ktin ka bajang ila set ye lagi skor bagale pet kertap daga wege jingmot hau bakale shop no yu shabat kata ka snong bakale lente mau yu kita ginong pelati gele bu no ye gele gejani kejat uwe samlau bagerteng usol digele lem mau yu Stefan haba udang duai udang atrai jisu to priang no ye ka mensim ka jonga pigai ka pi sapdeng jonga ka porsi ngaba kraw hagaji salen teman temau ka bakraw yu hadu bula klat no naga naga berdei
Baka Bible kay tu ang ni Hagar ka basan pasal dia beri bedap do mensip. Bat ni ihang ni ui ka buram ka jong ublay. Nang ta ka respond ka bi na Stefan ka di ka jingsok baka jing slur ya ka ban keren. Ngim i kan lose control, lose of control. Kata ka jing bamla ban control ya le kerthat kan ule iki bakla khala den jong kamdan ka bakum kata self control ka bor halor lade. Bagilah puli na kagalatia ka labasan. Way ni giso do min sim ka self control. Kamu self control bor halor lade. Uri so do min sim kadai ka jing pala jo min sim bakho jo blay ya ubanget ban govern ban sunshar kita ki desire ki jo ya kita ki passions ki jo hakarukom ka bapenan borom ken ya ublay kay ka bajay ki ski kamdan kata ka enable jo min sim bakho jo ublay ban govern ki desire ki passion ya ka emotion jo ni gibril kenang bakan penan buram yu blay nama ka kamram jo min sim bakho jo blay nga ong hivi ka de ban penan buram yu min sim bakho jo ban penan buram yu Chris Jisu bara ba kamlong kumta ka distract na ka buram mo Chris kam de kin trayo min sim bakho jo blay kum no taw min sim blay ba ai so self control nang govern ye fi ka jing sakri ka jong pi hadu ba kalong chaos kum ka yo do kha Nujori kani nagakti ka jong oblay, bishari kani nagakti ka jong oblay, petye kani nagakti ka jong oblay, kani ka biblical discernment knang mapila ban lajim ban pet ban khot riki way she ka lenti ka badai. Kita ka benta ka baan, ka benta ka basi ka long ba, habang ipuli ka Bible hoy niyo I kentin trembling, ay kaktin ka jong oblay, ngan puli. Ya kani naka Filipi kalong ka ba kadekat ka ba kanar ka ni go po afin snow tu ya kani ka benta ka ba ka kren ni kani Filipi kadekat ka ba kanar ngan puli ka ong kum ni kum tati ko hep ba i jonga kum bahala ka sngi pila ko ngu om tanga khmat jonga Henry menta kham tam haba ngam do na khmat ken to try dep no ya ka jing prim jong phi da ka jing ting bat da ka jing kinyu trembling ka kren ni ka ta ka jing kinyu mo ka jingin yo ka sam ka basis pa kat sao ro ka kani gani ngan chipuli gani ka benta jong pi pila ban pe ka to previous video ka jonga ka bagarang sida ban pelan jadi ngakwa ban chi ban ni gani ha gani ka janmit ka sang ka basis pa kat sao ka dekat ka ba nyo ka Bible ka ong gumne sam chi pa kat sao ka dekat ka ba nyo ka ong gumne ka khendau to khenyo khmat utrai ha khmat ublay u Jacob ka jing kinyu khmat jong ka jing rangkat ka jong ublay kadai ka dur jong kata ka jing setting bating burom uba unong tho sekinong saga city sekinong hebrew kren ye kata ka kani ka Porsche ka kani ka rukong haba ni don ha ka jing rangkat ka jong ublay kadon ka jing ting bat kata ka jing ting burom Nangimei bahkan dan kata uncontrollable physical phenomenon. Kajing lempat, kajing lenyar, kajing rengkok, kajing kajing lep keluar, kajing seng. No, we don't see nyimei ya ke bakom kita haba umensi mako ublay utray ha kajing syukri. Puli ka Bible. Puli ya ka Bible namari gini ki uncontrollable physical phenomenon pi iya ki Hinduism pi iya ki Buddhism ki we ki jingya ki bakla ka mo ang nado mene reba mensim jong ublay ubade ublay utray hap deng jong I ya ka baklumar ka jing sya uwan ra ya kata ka jing renti ka mentapat ya ka jing renti ka jing kelumar ki ong ba uday umensim ko the power of the Holy Spirit wa kiyo kapar ba Holy Spirit kiyo dehang ni ke ban sajot ban sasakma ni sapoy ban nget iki bakla ki banang kamjur syu hai ni namar balai namar ka jing bam puli benia ya ka tien ka jong balai habangi puli ka babal tina pen ka video ka jonga balai no habangi puli ka babal ngi ki brio baki dem krop man jong balai Ezekiel kalong ka benengkong ada ka ba perat
kitab jing pen pau kal nong ga beneng kong chu puli ke dengan puli biang sai sien kenang ba kan dengan repeat biang kenang ba fin yo ya ga jing bot na ga kti ga jong blai hoi te fi ka lon ga jing knyo hoi ngi i gibril ga bible dem krop ha khmat jong blai ha ga jing ka kat ga jong blai ngan puli yo na si we ga khot ba khat nyo ga ong kom ni ngan puli na ga benta jong pi bar bang ala i u ngala kelon sebab haki kejat jong u kop ubaya ngakelon krop fall down kelon krop ndeng dalandang da khamat krup haki kejat jong hukum ubaya ute ulabu ga kti kamon jong hangau da ong to wat chip ti ngalong manga ubaning kong ba do bagadu bat uta uba im consciousness dam krup ni kita ga bible tabagani ke jing dam krup hawi sikiel haki kita jing ban pau kade ke jing respond saka buram ka jong ublai kadi ka respond sa ka buram ka jang utray kam de ka chaotic manifestation kam de kata kajing pen pau ka ba klumar la trap ya ka kani kumbalai diki ka keren ni kini sigi perlok ka jonga don gi basung tu don gi basung tu bag bam trek ban mi pat don lagi ba ong ngila bakla kino ngelam ngila bakla de kim trek ban mi ngam tip ki i ya ubriu ne ki i ya utrai ne ki i ya ubriu ne ki i ka jing isang ngam la man sung thu i ni ki briu ka bakom dei ka ni ka jat revival daga ba i ki ki paklok ka jonga bagi briu kin long tumbam tip briu for weeks pedi yang ai kata ka bible ba fin attribute di kata chu men sim bako chu ko play kadang kam ni ki Pastor is a problem yang ni. Pastor is a problem because ki pastor kim don nika discernment. Ki attributes keluar ban omong ni dia mesti bako jong play. Balik yang tenju nika keting jong. Maka baba kalau ong tung tenju iki barok dak ketien ka jong play. Kani kam dei kajing besar pamok. Kani kajing besar nak ketien ka jong play. Kani ka biblical discernment kan ong biang. Biblical discernment kadang kamplat ha kini ikisngi. Di kumta so bangan penkot. So bangan penkot. Kani ka conclusion na benta ka basaw. Namar buso jong mensim ukent khop ya ka bor halor ladil ne self control. Ngidei ban pikir ba ban ong ba ya ke bakum gini ki jitrei ki bamia dei ba ka jitrei jong mensim ka bible. Bangin ong ba kani ka bor mensim ba ko jong. Ini ka ding jong mensim ba ko jong blai. Kala banwan ra kajing ma haga jaga jong kajing kerku. Kalau benda tangga emotion, kalau benda tangga jingnya pertubuh ya nuri ya no. Kalau tang kajing sa manipulate ngimla benda berkata. Kalau benda kata ke spiritual confusion kajing kelumar ke bagian zaman sim. Kepada strak ke Gibril nak ketien ke jong oblay nak ketien ke jong oblay fitip ni yang lagi nu Gibril. Kibakum gini hadu baik ke Bible kim trace banget. Bat dadang yang keren bagi kau. Oh, tak boleh kerkui pi, tak boleh kerkui pi. Nak ia fikir mau try you jangan. Bagi kita tangka excuse ban like nak jing address nak ketien ka jong oblay. Bak kita oh bakhalau oh bas orang balik tip. Nongam dei bang kalom dei bang asom dei bang alatip. Kada ka jing long concern ka jong ai ka mensin ka bekodor, bat ka jing kwa ya ka ba ban preserve ya ka ai ka baga bai ka keren. Syangi bat ban ai pat sikiwe. Bun rugi bakiar, balifin kiar. Bun gi bakiar. Haba keren ga jija. Bun gi badom, balifin isi. Study ka scriptures. Nujor ya ka, singap ya ka, compare ka baca ka jisa kri ka jongfi. Shim ya ka right decision. Banga kermen mo boleh nyelam pi jaga ka badai. Pilaban ya kendo, ya ngapain nak kendo iki wait par kinong sarai gi badai. Ki balaban nyelam ya vi ya ka ting ka jongble kinong ya vi. Kanong ka jinggar ko ka bakra. Anda filai pedang ani ku blai shibun tra hebadon ki berap ya nga mensua haga ni benta habang ngalai umdai namar bagi bangtien maki ki address nga naga Bible ba kom ta ngamla ban ong da kumaipat ngahap ba susap ker ang diskor haban su ong ngalabaklah wala nga persang ban defend nga persang ban kian nga persang ban ya ilain ngamla ngai kendo ya ki melagas ni ki phone nga ki perlok ga jonga nga pani kemudian way perlok Basi phone dengan lang ba
Bagi teks, bagi phone, ngidei bah, mengajuk address ke bukum kani ke jing bajong. Oh boleh gerpo ye be. Bagi jing keli ke bukuli na peri na ke Bible. Haga cakapan periang. Kia. Kerdem. Lema masalia. Latte merau te pi lam dau try rap yang ni. Nyen la ban lai de ke bor ke jongi. Beli mana dah, don ke confusion ke jing sekri ke jong pi, bagi orang gani ke jing tray mesti bako jong belai. Kadon kata ke disorder ke jing bam renti ke jing sekri, ke jing sekri ke jong pi. Aban de ke Bible, kalau aban de ke bor mesti ke bagi orang. Kadon ke chaos, kadon ke confusion, kadon ke lose of control, kadon ke bor de. Ke Bible ke kentu yang ni. Nak ketien ke jong belai ke kapan puli ke ni ke bentar Shopee ke ni ke port. Shua bangan penkot ye ke ni ke jingkren. Kajonga hagani kajan mi. Aku aban puli ye kani ke bentar babel ko ong naga bening tong torin kalnong ba khat sao. Kadekhat ka ba sau po kong kum ni Henry to ai ba onle itanat. Bad ha ka jingrenti ye ki par. Ko konteks ni ka dei ye ka jingkren ye ke dien ka di ke jingle pelumar. Haduk ba kala kapitan natsyu kami dei dorsyu ko ka ketien ka jong oblay. Dekat chaos ke berau polong komdong ni. Rate to ai ba onle itanat. Bad aga jingranti eki ber kentuk. Eki baru aga jing sekri hapo jong kebalang. Nama dia beta ki berseri orang komno ublay ujung imde ublay of confusion. Ublay ujung rapi ke confusion dekat jing sekri. Ada utrayam unungan ra da lelero em ya ke confusion. Da lelero em unungan ra ya ke confusion. Tes si kita ke jingat ke jongi, tes si kita ke jongi, lengba ke ketien ke jong. Badeng ni bu polo kren. Haga beneng tong Thessaloniki no besan. Kedekat ke ba arhuwe ngan puli fi. Bali Ukraine ni ke bentar. Dekat ke ba arhuwe. Arhuwe. Da bishar ki baro. Yin apa biasa ni? Da bishar ki kamde ke babakala benda ni ke babakal discernment. Bishar ki baro baskem kata ke babah. Bishar ki baro. Bishar ya ki bar. Bala i ke bagu ni ke sakri. Pedia. Wa dia jaga ke badai. Iki nong serai ki badai. Ki ban expound fi verse by verse ke keting ke jong oblay. Ki bada exegete ye ke keting ke jong oblay. Ha ki baru oblay, tama ki bashim kiaro ke keting ke jong oblay. Ki ban shomat fi ki ban pin keli jeng keli ye ki ban jerap lam na ke benta jong fi. Pinsan nak ketien ka jang ublay. Ublay gerhu yang ilang bagan ni ke video. Bat sepek kita ki video ka bangan pelait rengkat bagan ni ke jengken ke jonga. Ye no jori ni ke video nak ketien ke jang ublay. But ma fit decide. Hagi bedai bat. Kaya ke bejang ke sekali ke jang pi. Bagai ke baba ke grand Jepang mensi berkot ke tenterai ke jang. Nakata ka bora mo kres. Umensi mo ko ublay rap ingi bangin yat ka kung kaktiyan ka jong. Habang yat ka kung kaktiyan ka jong ninom bakla. Dalele ninom bakla. Nang ifi kata shispa naka shispa persen. Shihajar% naka shihajar% na dangin study ba. Inda naka jaka ka bahi teach kaktiyan ka jong ublay ninom sya yalam bakla. Kaburam sa Jisu.